ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjasliang Rupa Premium Meghalaya ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission nagmenta ka nursing but paramedical course ka bala ithu da ka Indian Nursing Council ka buy admission ka badunatam but 6% ka jinyokam pila ru ban apply da ka education loan ka ICA ka pinkre ya ka laway jongpi naga binta ka tuition but coaching ka babhatam yapi yasno but ka ICA Haksni palay jong ka tayo ki Israel ka Tyngeh hi binta ba pher jong ka Gaza but kladan bhadu praphngun kinang Palestine ki bayap but bon Ngut kilamensaw kana Ther hospital kebadan Hakhan Yunis klapintip patang hagani ka hospital kidan sanpu sawngut ki bayap kinthop ki kinthei bat ki khenna Katnat ka koi ka kya ha Gaza klapintip paga Gaza European Hospital kabadai ka jaka sumar ki bapang cancer kamla asyu bandang beteng ya ka jing syakri jongka ya ki patba namar ba ka hospital ru kala syahir thama ha ka Israel kadi ka jing Tyngeh ka Israel ha Gaza kadi hadin bu mindrang ba do jong ka Israel Benjamin Netanyahu ulong ba ki sipai ki Israel kindong sa Gaza haringkat ki bo sipai ki baklan hadim lakot ka ceasefire Kajinya beri Gaza nadu baka Israel ka sedang ban hiartma haus nem artar pulai menta barok kelapoi syakasan pulai hajar ngut